Ka jingwan lynshop ka khlam COVID-19 ka la ktah shikatdei eh ïa ka ïoh ka kot jong ka jylla bad ïa baroh ki nongshong shnong, naduh kiba kamai jakpoh da kaba shu bylla, kiba treikam lajong ne wat kiba treikam ophis sorkar kumjuh. Hynrei don pat kiba shim kabu tang ban pynheh kamai ïa lade ha kum kane ka por, da kaba kjit lut kat kaba ïoh lad na ki paidbah khlem ka jingpyrkhat lem ïa ki jingeh ba ïamat lang da baroh. To mynta ngin ïa khmih ïa kane ka khubor bad aïu ka sorkar kan leh ban weng ïa kane ka jingeh. Ka jylla Meghalaya ka dei kawei ka jylla kaba la shah ktah jur bha ha ka khlam COVID-19. Bad haduh mynta palat 11,000 ngut ki briew ki la ïabit ïa kane ka jingpang bad 110 ngut pat ki la khlad. Lada kheiñ katkum ka jingdon jong ki nongshong shnong ka jylla, ka jingïabit ïa ka jingpang COVID-19 ka dang duna bha ha ka jylla, haba ïanujor bad kiwei pat ki jylla ha ka ri. Bad kane ka jingduna lehse ka dei na ka jinglah jong ki bor sorkar ban pyntreikam ïa ki kyndon jingïada bad ka jingïoh ïa ka jingïatreilang jong ki paidbah, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingdeng ïa ki mask bad ka jingpynjngai ïa lade na kiwei pat ki para briew. Ka khlam COVID-19 ka la wanrah ïa ki jingeh kiba bun ïa ki nongshong shnong, naduh ka kamai kajih, ka ïoh ka kot, bad ban pynim ïa ka kam kaba ki ju trei, khamtam ha ki phra bnai ba treikam ka hukum khang dam ïa ki shnong ki thaw. Mynta ba la pynjynsur ïa ka hukum khang dam ha kiba bun ki kam, ki la plie lad biang ïa ki paidbah ba kin leit sha la ki kam ki jam ba ki ju trei bad kiwei kiwei ki kam ruh kumjuh. Sa kawei pat ka jingeh kaba la wan hap ha ki nongshong shnong ka jylla, bad kata ka jingeh ka long ka jinglut ha ka leit ka wan namar ka jinghap ban buria haduh arshah ka pisa ha ka leit ka wan na kaei kaba ki ju lut baroh shi katta ha ka por bym pat wan ka khlam. Kane ka jinghap buria ki paidbah ka dei namar ka jingpyntreikam ki kyndon jingïada ban pynjngai lade na kiwei pat na ka social distancing, haba ki pyndonkam ïa ki kali kamai ba kin leit na kawei ka jaka sha kawei pat. Ki paidbah ki la kloi ban buria khlem ka jingkhñium namar ka jingsngewthuh shai ka jingma jong ka khlam, haba pyrkhat lem ruh ïa ka kamai kajih jong ki kali kamai ba kin im jakpoh lang bad ba kin lah ban pynim ïa ka kam ba ki ju trei. Te ba ïadei bad kane ka bai kali phi shim kumno ma? 20 marwei. Ha? 20 marwei. 20 marwei. Kaba dei sha mynshuwa ka dei katno? 10. Te na kaei ka daw pynlong phi hap shim 20? Ma mynshuwa shim beit along barabor shim 60 da. Te mynta hap pynmih lang bad ka, pynmih lang namar petrol la dam. Ka dang hap shim beit kumba shim barabor. Haba ïadei passenger phi shim katno ngut shi shong mynta? Lai ngut. Lai ngut. Ka la rem hi ka bai kali te. Te nangne hap siew 20 mynshuwa 10 tyngka. Mynta te la hap siew 20 tyngka noh. Na ka daw aïu trai hap siew double ïa ka bai kali? Namar, namar ba ka dei ka jing ka sorkar kam shah shuh ban shong bun ngut hapoh kali. Ka jaka hynriew ngut mynshuwa mynta shong noh tang lai ngut. Te dei na kata ka daw. Ngi ba sah sha Mawtawar lei te ka la rem bha ka bai kali. 50, 60 ruh ki ïa shim. Mawtawar sha ïew kein. Mynshuwa tang 20 tyngka. Nangne sha ïew ka shim 20 ma. Mynshuwa ki shim 20? Eh, mynshuwa ki shim 10. Te mynta ki shim 20, te ïa ba mynta pat te da sngap na ka liang jong ngi ruh ki don ki jingktah khyndiat. Ba ka la kiew kynsan ka bai kali. Na ka daw aïu ki hap shim 20? Ki ong na ka daw aïu ki ong ba la kiew ba don ne ka lockdown ba kine ki passenger kim thep bun um shah. Ki thep tang lai lai ngut, ar ngut lai ngut passenger. Ta ka daw. Te ki driver ki ong ta te ki dor. Te ngi hap pynmih ïa ka bai kali kan namar petrol ka la rem, ngin shim 10 ruh kam ïahap shuh, 30 ngi la loss. Te ngi hap shim 20 hi. Namar ngi thep passenger ngi la thep duna te mynshuwa ngi thep kumba ju thep capacity, mynta ngi thep tang lai ngut. Hynrei hapdeng kane ka jingïatreilang jong ki paidbah, la mih pat ki riew shim kabu na pdeng ki nongñiah kali kamai, kiba pynlong kam kai pynban ki kyndon jingïada jong ka sorkar da kaba nud ban pynkheiñ ki kyndon jong ka sorkar khamtam ka social distancing, tang ban ïoh pynheh ïa ka kamai jong ki. Kane ka dei ka jingshim kabu namar nalor ka jingshim ïa ka dor kaba heh kaba long arshah na kaba rim, ki la nud ban thynñian ha ki kali ban ïoh pynheh ïa ka kamai khlem ka jingsalia shuh ïa ka khlam wat tang khyndiat ruh. Kane ka kam jong ki nongñiah kali kamai ka la paw bha ha ki nongñiah local taxi kiba kamai ha ka jaka khapsor, kynthup ruh naduh na Mawlai, Polo, nalor ki bus saw kiba ïaid kylleng ka nongbah Shillong. Ka jingkylli kaba mih mynta ba hato ka sorkar ka dang ai lad mo ïa kum kane ka jingshim kabu jong ki nongñiah kali kamai kiba lute im im peit peit na ki riew paidbah bad ka jingbym salia ïa ki kyndon ïa ka COVID-19. 20. 21 ke. Baroh shi katta ka dei 20 nang na? Em, 10. Ta man sha ba shong to, shong iwei to, iwei to. Social distance mo. Kata te ka dei hok. Bapli ruh tu kit social distance em. Ha? Kane ka capacity jong kane ka kali kan rung beit tang 16, 17 ngut mo. Katkum ka seat mo. Mynta full passenger kit. Kajuh ka dor shim. Sngap. Tam ïap ngi ba bylla ba eh. Ïap ah. Kham bha phi ai media. Ai. Te khot tu conductor ne, bu driver. Ïap. Te mynta ba la shim 20 kein kam ïahap re kata dei hi. Ïa uni ba ruh. Ba ka long kumjuh kein ba ngi shong ba hajuh kumne. Kam don social distance dei ba uni ba ka dei. Em mynshuwa ngi shim Naïew hangne Pom san tyngka. Te mynta ngi shim 10. Ym dei re ba ngi shim kabu haduh katta katta. Ha liang jong ngi driver, kawei ka daw, nalor ka umphniang ruh ka kiew. Ka kiew shi kiew ka umphniang. Ta nalor ngi ruh kamai license shi taïew. Te ïoh jingmyntoi ïa ngi ruh. Baroh shi katta mynta kine ki snem kiba la dep kiba la leit ngi ïa thep beit hynriew hynriew ngut. Te mynta lada ngim thep, lada ngim thep kumta ruh kam mih shuh. Te mynta don teng haba ngi leit sha ïew, don teng haba ngi wan, ngi wan thylli. Te sa kawei na ka liang ka umphniang ruh ka la nang kiew. Kawei ruh ngi ïoh kamai tang license shi taïew, sa kawei ruh ba la don khun mynta ka mar bam ruh kaba la rem, ki ruh kaba la rem lut. Te ngim sngew lah te ban pyndap, la ngi leit bylla mistri ruh ngim ïoh, mar ba ngim dei nong bylla. Kito ruh ki la ïoh hi da ka jing, la ka jong hi ka kam, ba long ki la don hi u jong nongtrei. Te ngi shu shong beit hi ïing. Te long kham shem jingeh kein la da ki bor sorkar. La ki ïarap la ngi tang ïa kali kamai ba kin pyllait noh man la ka sngi. Te ka jingkit passenger ruh ka mar kumba ngi buh ka sorkar kumto te ngin ïaid kumto hi. Namar ba ong hap shong marwei te mynta da shong arngut te ong ka ktah hi. Da ai ka dor barim. Ngi la ïa ong mynta ruh ym shim ra. Ngi la ïa ong mynta ngi ong ba ngi shong mynta ngi shim 10 tyngka mo nangto na jan nangne. Ban shah hi. Ïa ma tang khyndiat kan ki ïa shong. Hynrei man nga shu leit trei, shu don duty ruh shatai. Te ki sim shi kumta double double ka long kumta. Te haduh mynta pat te ki sim ka la neh sa kumjuh bai kali. Na ïoh ka shong ka jing ïoh plet na ïoh kun la dap. La wan kali nadien ngi la ïaleit noh. La dang pat dap, pat wan kali nadien ngi nang ïa ap hi passenger. Barabor. Kata ngi ong ïa ka bai kali te ba phi shim dei. Ka bai kali mynta long la dei ban shim duna kane ba phi la pynshong bun kumne ki passenger. Dei ba phi shim dei kumjuh. Lada ngi shim, lada ngi shim kumne tang tang ym lah tang bai phiang la rem palat. Tang ba ban shu kynnoh than tang ki nongñiah kali ruh ym sngew ïahap satia. Namar kane ka jingleh bakla jong ki lehse ka don ka daw ha lyndet. Khnang ba kin lah ban pynim kamai, ba kin lah ban pyndap ïa ki jingdonkam baroh, bad ban lah ban pynim ïa ka kam kaba ki ju trei. Na ka jingïakren bad ki katto katne ki nongñiah kali kamai, la sngewthuh shai ba ki nongñiah kali kamai ki hap ban tynrong ha lade ïa shibun ki jingkitkhlieh ban pynim kamai ha kum kane ka por. Khamtam hadien ka jingduh kamai ïa palat phra bnai. Ka jingkitkhlieh kaba ki hap ban kit ka long ban pynmih pisa kham bun kat kaba ki lah na ka bynta ban lah ban siew ïa ki khajna bapher bapher sha ka sorkar jylla. Ka bym shym la map satia ïa ki khajna jong ki nalor ba ki ïoh lad ban kamai sa tang lai sien ha ka shi taïew na ka daw ka jingtreikam ka hukum odd bad even number kaba dang ïaisah haduh mynta.